jing ke wan dengkat ba kan ka jing ta te ka bon phang da pakhat na ka liang ka met ka phat jong ki mo na kidang khnaret te ka met jong ki ru kampat develop bla ru ta ban ong bakin la te ban ri ban puni tai khun dan kam ka jing yarap ka met ka phat jong ki te ka jing ta ka we pre ka de na ka liang jing puli na mar bangala armet menta kan le school ngale ran ne kim sha shot ni yeng wa school tengam yo pendap jing puli teladang ngam yo pendap jing puli kumang ong meneru ngam yo shu kata ka kambang balak ban kentiu yang ngale se le badan khantam kum ki batuk le klam ka jing puli chanong yo ta jing kentiu te ka tar de ko we ka jing ta ka met anta ka jing puli ka career jongi ka kam ka bahadin habut let's say de bangal adap kat ka du masters la ni ton ngin ong tang ka bachelors ru ka kam ngin yo ka he ka tulam Daladang impat dep kita pada ngidap tang hadu kelas 8 kelas 9 ke ka kam ngin yo ka bahet tulam minum yo tama chuban rap ro khandiat habang ni crunch phang kata kan long lada kimla phi ka jeng school teng teng kan ka jeng school teng teng da dangi la ban school ro ka pan yar ka jeng mu perkhat jongi hoi ka kam ka de ko we na kita da ka jeng school jongi long kat pa pidang he ka kadan ka man pule ka jeng mu perkhat ka kham yar tinga khamla ban wat ki buj ki buj mo ki bangan le ka jeng em ka jonga da ngam la da pas na class 5 te ba plingan le ayu ba pling ka syukut ha karep ninga kut karep omong gari ka basneo kam de ka ba penduk hende long da pi rap pila ne ma pen ki ka jeng rap ka jong pi le se nem ninga pi le se da don kanu ka jeng tip phang ki scheme sa aru ngala kai bangan le nga kham so start la don ka ta ka jeng ning jeng step ka ba biang tinga ngadon ka jeng slur em ka ta ka self esteem yang ka build up ka confidence ka dan ka jeng slur bangan keli bangan wat ben ben ya shin chatai la da ngam dan ta de ngi ki ba bi te kom ta ki ong bai kat bangi le chi kisnong ki ngi ki ba bi ten tip chano ko tip kan ya kata ka e bro khai pi ka wan be kata ka jing sngo bangi syam ha man ki kisnong bangi let kan ki pen sngo bahaya kata ting ngasit ong ru ikan ni bang ong bangi kren se phang kata ka education ne ka jing nang jing start asit ong bo ni ki bre wa num pet ki nya kata tang ban ban kan yo ka kam ka jam le sing la ban dangi don ka jing nang jing start ngi pen slur ngi ha ba pro ki liang pen yar ka jing bo cha khat jongi ka ngi la ban wat ki lat ki buj ki lat mo kum no bangi la ban wat kam ni ki buj ki lat kum no bangi la bangin seng kam na la ding la ban wat kita ka pen slur kan le dam dan pada te su kut hang tu kan so tieng man le tang asar ro so tieng man syok ini na poi tang mat pranam tip shun ni sa ero mo ngam nang man pule ya kata si kendui ti kong ba pri im nang i poi le hospital negrim siang ni ko kong ngam tip shu man le chaka ka khon ka thiat manga poi ngam tip man la ki floor ari ka ju nang man pule dia ta long kita ki we ti long ka pen kho nyo mo ka pen kho nyo man sim kan ba pli ada kim dan ka ta ka de ka we mo ka ba pen kho nyo ta ka da la chu kan na ka jing dok biang e kom ta ke Terus kum dah hasil kum nama ke self esteem ke snow ngim la bangin yang laki ngam dan kata ka kan ong kum ke ngim dan kata ka jing snow bangala ban yang laki jong ke jan ka jing slur hot kata ka jing slur kata ka de ka we ka ba kata ke de ka kata namar ba ada kadang ka jing kata ba ngamla ban perkhat ro ke bangan le kita ki career plans ben ya future goal ma bro khat ngidan la ta ka phang ka jing im ka jong ni pin kli man le khana ka ka phang na do kelas A la kali fi kwa ban long ayu la chan la he le ra ti ka kwa ban long ta ndai la da wan ka ne ka pen kho nyo man sim ka pen rit man sim ya kini ki khon samla ka bela yo khon samla yo khon khana kan ka pen rit man sim ya ki bat kim la chu ban tip la chu kut pe ini syam kita la ban perkhat ru ke bangi kwa ban le ka ban hadin hamput tam kim nut kalau khang la no mo khang la no ka teng sa ti ben ha ki bri taru ka dei teng don oi ki don ki pum bo ong fi ki ha ka titus ni ngimju e no ki don Bikate teng hajing so sa jela di teng hare kim la sho ban yarap ne ban ai ta ka ko sinang tar ti hatang hang taru kala long kala pen kho nyo man sim kan mo pen rit man sim di kho nyo pen rit man sim ka pen rit man sim jing sha e ru kam de tang na ka long yin long san teng kala an de ru ne ki no hikai jung i le na ka tu ka society le ni ka community bangia long bagi don mangi hang ta ken te long kita ki wi ru ki don ken mangi perhat event no i we oi tai dang na la le kum ta te la bakala te kum kita ki jing mo ji perhat ki don hi ken das ka we ru mo sa ka we ru men ta le se
ngan ong chuba la da ini la yo lok nong ade si cepat lok ba ini la yo lok no mo tin ong kimi pa jong no wa dia long pa lok shu fa bat ka te mo ham di ba pa lok shu mo yo pa ya ho ma ham yo long kom ka te mdan kam ham chu de ni sa jan Gila cep bikin kamar ba. ho kira something la sa berniam tiba pli ini ba de ba pli de ma pi mo nga sa nuk sama ini ba pli la long su kho nyo am asu churit ben se men ta ki parlok bang ajudan man ya kran men ta ki la jangai na ngam don shu ti se ai ki ngan pai de ngan ai chan pai ho tenang tas ka we ba de berkat ba ini ikna de idan iwan na kata kalong yeng ko pangile ekran men ne iwan na kalong yeng paduk iwan na kalong yeng ki bale se kimdan kata ka jinga dei ba yeng asel se ai ki nyen le ti surat nan se ma ta em ti su pek ka pli ti su put no kom ta ka su ya kata ka jing em kom ta su ya su he su san ni do ri ba ta u breu la su ba do ri ba la su long ri kun thei a su jenja la su so sat ma pli kita ki jing siam mo ki ba ki la ban ya Lalu pasyu up not tay kabok. em ta ka bok Ko bagi om tat ba beli hilang perlu lagi kita ki ham tat ki den ba sudah shong kha la tip ki kamrang ba bon sin lagi ki long yang sam ji game nuat ban keren te ban keren sai halor ba ke ka kam shong kha shong ke ban jai kan ba kha pi ba phila khi sam la teng teng dangi poi tang ni poi jing poi sakan dong tu mau buri game batai sai ki khna habang itu ba hoi kaniga ta kham tam ka de bagi kwa ban tip ati te teng teng la dang I ka wan ka jing kala ka met ka phat ne ha ka jing mut par khat jingi ki kimni ki paru kim batai sai tingi pat ni kum lek no wat pat ki we ki lat ki ban tip ki ka jing sisa teng teng ha ka jing wat jingi teng teng ni yo ki bre ki bas ni ne teng teng ha ka internet teng teng ni yo ka jing tip ka bam de ka pura lem ne ki ong ki half cook information mo ki jing tip ki batang sitang pada I ba kan pada pura ba mo ti kita ki long information ki ba yo Jok na am ngalab bakini na jongi day. Kaba mensuaru hakapor jongi ru bakani kapor mamentaru ba ngim keren ngim atho. Dadan ke ru ngim atho. Ka tari ka wait harai ngan ong let's say ka drawback jongi. Bangim kloy ban atho ki kemi ki pala ni ki menru ba la pakla la lei ka bam day. Ngi atho tang ki paklok namar bangim kloy bangim kwa ban atho namar banga ngan sakadok ti mi pi ngan samai em tingat ti te balingan si atho pi ka de ka tan ka we Let's say ki kemi ka pa jongi di ban stang ban sngo tho ya ban yar ka jing mut che perkhat ngi don kam ban yar ka jing mut ka jing perkhat khana bangila bangin nya kren ke chipang kita ho kila kren chipang ho chipang ka jing kala ka met ka phan dem ne le si khnai badang plus nem khandai snem ikli le se mo chipang ka jing kala inga I tai khana ba kum ta te long kum ta chish kli le ni khana na pa de kita kli la he kita ko to ka pen rat men sim no ka ni nga so tiang ni bre ka kli ba kli ka so bakra mo te ka to ka de ka we ka benta ki ka si benta ka long ba ngam tre kli sho la dang ade khana ba plus nem ba prasang man so tho ban let ele di ko mi plus nem ngam tre kli sho ani mi pa ngam tre kli sho ni itu ikong kong ni mama ni nana mano ngam tre kli sho na ma yo chish ka ba bakla so ba le bakla te na kata ka daw ka to ka jing mut ka yat hadu pada poi kinu pa kum kito ki jing kli ba kli ngam tre ya tho beli ngan ya tho na ma ka de ka ba bakla ban keliru ngasa amai da sa tip ba le ya halong kata ka pop ba kalong kata ka jing bakla ka ba palan ngi kloy ban kedau keti ngi kloy ban kedau keti ban le I ben man so ba kum ki kita ta kadang ya ban long kum ba pi ong me mo ha yar ka jing mun ha ban batai ki khon jing la ki kli le se ngin batai ken ka tum ka jing sngo tho ka jong ki ngim de ban sngo tieng ba la dang ai ka ni le sen ni ki yo ki kli sa ka ni le ni ngan jibab kum nur ngim de ban long kum ta ki khana ki kli ka to ta sa yo ken phin si I ben ata la biang ki la phen na pi ka ta ka jong ki khana tikin da kli ni jubab kat kum ka jing sngo tho ka jong ki tiding la batai ba pli pa de ki tu ki khana pa de kin so tho kan bang long kum ne na mar ba ka don ka ta ka jing kala mo nang ta pa de le sing la ban ye long ka don ka por bang ni hap ye long ki parlok ru ba ki khon an par sang ban ya ya tho khana ban ya kren kum si phang ka jing ye shong lok ngim la ban ong ba ki dai khana ngim ye shong mo ka study jing ni ka lam ba ka jing sedang ye shong lok hi ki khana ka long khat lai snem ki la sedang ban ya shong lok dingim la ban ong ba kim tim ngila em ka jing kli bang kli men tang ngila ne man ya dai ki ban na ya shong ngim la ndeke ki bang ngila man le ka long ba kum no bangin batai ki ba kim num ngat ha kata ada don ke jing lok bon na ben ki yong ong ngim tip ba de shong lok ba armet dala armet sa tip
bun te ki kes bang le sngo ba mtip barmen dali sasta la oi khon di pila san bana hendru bana Oi ka de. ki tip am ba yu dan ki be sngo bi o kan so po shen khami do khon kita ki kes bang yo sngo mo kita bang shu sngo mo si chatai rong yo sngo kita long kim tip te baki armet nama ba imdan mabatay yang ki nama balik kata kaji shong lok kalong kadika bental ni kadika topik ka balong nai kan bat mde ban ya kran ren nga thrai ngila im ha taka juk ka minta ka ba ngila ban syam bang ni yo lo di kijing tip baro khat ki bangi kwa naka kasuk ban yo kijing tip tinga thrai kum ki bala he la san kan ong ki ni pa ki he la san baro khat nya ban yan no kijing mot kum no bangin la bangin long kita ki bala ban yarap ban yalam linti pa de ki kon samla ki jongi ken ki kon khana ki jongi ha Bon sin na kinga try ki mi pagi simbak laro ka bangi ai ka de hikai ko mangi oka sex education na let's say maki ki kwa ban persang no ni kata no kumno ban le no kata ka jingti ka bi pa de sira batay mo ki ang persang no pan te ka to ka jing so tho ba imda dan kam e ban kren lut kat ka badan si pan kata ka sex education tamba pen so tho ki kat kum jing la ka jing so ka jing mut ka jing so tho jang ki ha ka to so tho Jadi mendeti kan si pan ki body parts jungi let's say ki private parts jungi ngim de bantir ai ki kerteng lu ki badai ngim de ban ai ki kerteng long teng teng i bakala am ni sit on de ki slang words ni ki kerteng ke balong ke bore ki balong bampa ban yakran khmat so le ran bari ban khmat ngim de ban use kum kita so long ni de ban keren de ki kentien ki balong ki ba ha ki badai hi da bala ki private parts ngam bakin long open mak in long mang ngasem ka jing long ke samla ka jong ile mo ngila emat ka jing ke samla jong ni siamba ni kwa ba bantit iki e ko mangane share no ko man chuan ngidang le school te ni hat ka por jong ite padan cable network pada dan dak sedang mi iken te ki ba yo te ki la yo cable ki ba pat yo ki ba pat yo internet de tanaya keren komputer pa jo komputer tingim yo dile se ka ka bangi da kan mau asong class 8 na class 9 kan la pelit ka kot science la batai miss pete kan ni ada productive so kwa tete pe tapi apa mo la kwa la poi em se pe da snap ha wani miss minta kasih miss sa keren miss pangkan ni isar kan pangkan ni lawan tong ini skip nak ya kan ni 10 lah ka 10 mo sulang mai boleh hi ti kata apa ka klaktik pre ka jengmot ka jongi ya balai imes ikwa ingi ben boleh hi ka ka ba im kwa ban keren pangkan ni mo ka ketik ti ka jeng nong kena jengi tu ki po ni dengi yo i kanu ka magazine ne kanu ka kot ka ba ka ban ketik ka jengmot yang i ba ka penlong yang i bangin ki kata ka jengmot ka ben sem ka jengmot kita ki jeng snow ka jongi ka ban ki ka jengmot yang i dai ha kita ki po Hendrai tabangi pat tip show na mana bangi miyo ngim tip ika information ngim yo kata ka information hendrai menta pada kabasuk ba am sulit kan to the master of information kata kan teng ke information bangi yo na po internet pada ka lam lenti sebab baklai om bang ta ki padi ki site ki ba pher ki ba ka bamde ke na ka banta ki bamde Teladang ni kum ki parents ni keren ni hikai lupa mangi ki khon actually ni ada me ya da finda perkhat kum covid-19 mencuak lap de studies bakila le kapun ma ka child sexual abuse cases balami telada ki ni na kila tip lupa ke kata kila amnya da le de ki nut ki tip shanongan le yarap yanga ki tip kum no banya da le de tagada ki parents am kim de banting ki mi pak inde banting keren na ibon ni ki cases ha ka ba kadon ka jing sha bat bor ni ha teng ki bahay ngasem ka khamnok problem ha ki bahay ngasem ka di mama jangam dele thrai de inde nga omni te ipat nga ko gim hikai tin ro dang ret ok hikai sha sex education han dai tan ban hikai ba pet phim phila kham he man ta phim dei da kita ai phila jaka ba phim dei ni ko mangi onka comprehensive sexuality education kata ka ka personal safety education personal safety education tikam kata ring imnut ban ni teng teng hi hapat ha ka ha ka ba ni nap no ki khana ba teng teng wat ukpai ka khon ni teng ki bon ki khon teng ki ses para ti kalong ke ba sosi ke ti ki ai de thrai kita ki jing kata ka ba wan bat ka ni ka jing song kha man ka kata ro ha ka jing mur ka jing perkhat ka jong ki namar ba bon sien phi ka kata ni jing perkhat jong ki namar ba kidang khna
ki long ngi tho ngi ong ha khatin nawe ki mentally disturbed kamot ba kata ka jingmut jong ki kim la an perkhat ek e bangan le man ta te ka ki long kedan ka jing le klumar ba rohan kadon ka jing le klumar ki kenoi la de nga sedang man kenoi la de nga sedang man ong ni nga ka te ka bala jat ka bala pra ka mento shuan em le ayu ta ka jing sngo mo ki bawan ka jing sngo ka jong ki kata ka ka we ka bangi shem o ngim da bon tan bangi la pa ka study jong ni tamba long ni ka sample long jong ni ka long ka berit ban persyang ba ka jing don ki khun samla ni ki khun samla pa ka jilla ka jong ni dai let's say ngim laได้บางเอาบางนี่กำได้กับกเวกับเป็นตากับคำขตากันกับจึงหมดจะประคับจงกีมั้งนังตาสกเวรู้ว่าเชื่อมบากับจึงบำละจงกีกุมนูบันเป็นเหตุเป็นสันดาละค่ะนางกุมนูบันเป็นอีกคนนางกุมนูบันมันเป็นสมเป็นสายกุมนูบันไอบามมั้งแต่กุมบางเอามันเนี่ยบันบุญในกินกี่บานี่เชื่อมกี่องบากินกี่ป้ากับปอดังsedangนี่ก้องกิเลสดมกิมละมันยารับเตHenry pada hadin habut tiga siarap kan tabalong ha itu masa sedang pada mana banyarap yaki ke ai ke bakin le kata ka de ko we ka jing kata yaki ba kata ketu pada kijing sngo pada jing long ni le se ngade ka ngalong ngade kata ka kemi ka ngamde balong kemi le se mangamla ban pe i khon ngamde balong kemi kata kiwan ka jing mut jing perkhat jo kini ki khana kan but nganai ngamum kan ki khana ki batang ki ba hapo khat khandai islam wer ki khana ru ki badang ki samla kum ki ba arpo islam ru da ki miyo hi kata ka jingkar shan nei masam ken ki don be kata ka jing sngo ki don kata ka jing sngo long sngo rat man sem sngo mo dan hi ru mo la kala ba ki khun jogi perkhat ta perkhat ki khana ru ti te khadu kan nang ta ban he ban san ya ki ru ba ki ong ka parenting tengah si ong baik jeng ban long kemi long khapa kan ni ka juk benta ka long ka kam ka ba ba kam long ka men shwa ka long ka ba adu kata perkhat kum nuเป็นเหตุเป็นสัญญากีมันได้ตังมันsneng kum nuมันเป็นนายกันพังจริงเป็นเบียงกับบามกะดีได้kum nu ban hikai ya ki ru ka ngim don porsho mo ngim nang ru la da mai nang kumba si ong babun ki bon ki kemi ki pa ki wan oi ngim tip kum nu bangin kren ki khon samla jongi ki khon samla jeng ki long kum ta ngim nang man kren le se la da don ki nu ngila ban ai ka jing hikai manga so tho ikmi ki pa kam de ka basuk la dang pat nang dang pat yo ka jing hikai ka jing so tho kan kam de ka basuk bangin kren ta ka daw ngachu kwa ban share phi kita ki experience bang yetre begin ki khon bagin ki khna ki adolescence mo ki khna do khat khandai snap ni shama bon ki khna samla ki bangap ha jing di drugs ne ka jing shong tha khna ki ong bet ba kim sngo tho yang ni kim sngo tho ka mo te mangi ke kim sngo tho yaki ngim sngo tho yaki tada ngim sngo tho yaki ka mot ba ka jing kren jong ni ka long persya ka jing sngo tho ka jong ki kaya clash ne kaya mo kami hap se ru na kata ka sedang ka jing ket at na kata ka sedang ka jing le persya mo le persya ka jing ya shrut kam dan ka jing ya dei te nangam dan ka jing shrut ha yang sam ka ya yang kam ta patch ki parlok teng shi bang ki so jan de hoi ka so jan e hoi kan ni ka jing padan kam tiar ha kini ki khna ren ngim pen slur ngim nut iru tawa teman ngim nut ban keren tak ada pindah pej ka study jeng ki bon hi ki am bangim tre bangin o ngim le ran ban le wat namar baki bahe kem keren mo tingam om bangi ban sam no ban ai kata ndak ke ka bangi kwa ban keren hani ngakwa ban ra bi kata ka bagi om ba ngi kwa ki benan tak inform decisions kamot ba ka rai wa mangan le kalau mangal atip ra don ka jing slow tho badadang aku ban le kan ni sebut mentang aku ban ya don ka jing ban ya hap samla ban do ban no le mangan ya shong lok ban no ngala atip kan ke ban jang padan kam tian kata ka de ka we pa ka benta ka shong api ka shong hanga menta ta manga tip baladang ay po ya shong lok but ini kala ban don ka poi ka jing armet kala ban don kinu ki jing pang ki ba la ban ya pur mo na kata ka jing shong lok de ladang padan kam tiar kadang ko mo ning la pen tip ade ki ba ki don kita ki ba rakhat ki ka man lat ne kita ki bangil syam ka bun ka jing kata mun ka jing kata ho ka ni ka study jing ka ba kata than ni kita ki jing kata kaliang ka jing mut je perkhat ba kaliang ka met ka phat na ma ngi focus ba tang pang ki daw jong ka ka jing long jing shong ka khna ba wa na po ajala jong ni kan ti ni ibun ru la dangi pet ki jong ka maternal mortality rate ni lak ba bun sen ki de ki teenage mothers ni khna ki ba amet ka ha ta ka padang hakikat snam de ti hoi ka de ka win kum ba pi ong pi ka ngimpat pat la ti ka met jogi bagen shim ya kum kata ka benta
kum ban ra ban pun ni ban kha kat i ban sim beriu ma teng la ding dang lum kamet thì cái lam rus ki jing jar so si hadu ba put bang gi teng i du noi ka dau ka lak ka jing em ti hoi te ling ba kum kan ka podcast teng i kwa ban kin tui kini ki ba pet ki ba snap kan ka podcast ni tang gi khna samla de ki mi ki par kum nu ba kin kren ni la ki jong ki kun kum ni ba kim dei ban ting kan ban kren sang kini ki ek e ba khoi ban hikai ki khnang ba om ba kin nang no kin tip no han ban batai ki ban saja la da phile kan ni ada pilih kan ni kan buat kini ki ban sabut ki ban saja ni kan wan bat kan jing kan Henry lada maki perkat kila ngala so biang ni ngala so la so la likor te ngim la ba dong nai le kim la khang Henry kata kata jing so shi met bat Henry kumbang lai I manta ki bon hi ki daw bat ki jing ki wan ning ba kan ni ka jing shong kha shong man la bat nang ni sakmat nga sarai gi de ban perkat sani bahai ka rai ka bangi sim but ngin long ki ba kham husiar ken ka ba ngi shem ni ka lo ka rai ro ki sna samla ne kum ki mi ki pa ka ban pathe ban sanir ka jo ki khot te kum nu tharai kum man ta ka ban kli kum ki mi ki pa ku ke ka ba ki kwa ban batai ki kum ke bingi la ban le khanang ba ngin lat na kan de ka jingja kum ki mi ki pa hai hasan kum nu ngi la ban le kum nu ngi la ban hi kai ti jo ki khon bangin lat na kan de ka jing shem la thai ka banin kong ka bangi don kam kum ki mi ki pa kum bela helasan ngam kwa ban kit than ka taka lingkor ka bakhai ki mi ki pa namar banga thai ki helasan bangi i we hang ni bela helasan i don ya ka taka benta bangi haban ni la ban ya da ya kan ni ka jing shokha khna bo jalla jong imo hende ka bangi don kam ka ban long la hayin hasam hi ki ne ki men ki mama ki nana ki me pa ye kalau mengi haban sedang mengila bangin sedang mania keren chapangka shongkha ka je shonglok ka je shongkha ni saban keren chapangka jing ya dei ka jing itnat samla imla ban chukhang gi khon wan me dang samla namar baka jing itnat samla kamlong te banga khet ngathia manta mon shim me ngai itnat ita kamlong gutta mo kadi ka jing mana kam net ka phat ka jungi baka tik ka jing mut ka jungi na kadang idan kata ka jing ya mat samla ya no mo ka jing ya mat samla ya no tele se adang ya mat tele se mo ngasi ong idan tv khna ibanga ngaju ya trailang iba bidang long khna kita gidang khat sa khat san snem tenat ya na tenat lo kapta pis dang gitu te ni le kapta long ni sedang ban pelong kata ka ban pelong ya kata baka kam lele ta ka jing tenat jong pi long na pila itnat pada tapi dan jing bot kum no mo pila dan ka jing pi itnat ya uta ni kata mo tu kai pi kwa ban kai ka jing kwa ja pi ba pnya pi kwa pnya dan ka jing dai na kum no na mo te ni perkhat ti kita yang ya se ka la ban kwa ban dan ka jing dai te le pi dan ka jing dai te ka pin te pi ni batai ka kita pi le pila dan le pila e shong lang ang pi batai ken pi ka jing long ka karta ka jong pi ka jing karta jing ki khna ret pi mo le sing lan batai ka karta ka jong pi ka khat sao khat san nem khat ru snem te pi dan ber arngot kadang kata kajing kata attraction kata kajing snow ya kwa ya jan ba menel batai ngamba kata attraction bangidan mangasukwa tang betin ketir lah kan dak to men sem lah so gede ba ka men sem nang ta pada tang man syu ka dur khamat ro ani la so sao krang ba khai ma ta ki kajing snow ki jongi namar ba kita ki kajing wan ha kajing mut kajing khat jongi ka wan kajing ha kajing kala jo ka met ka kajing mut khat jongi te pia ban oye ki ba de pi te pi snow kum no so so gede ba ni ngasno pete la pete ta mo te snow de ki sia ki kena tinang ta pada tinggal patai kita perkat lah dah pilih edan lang le. Pilih dan kata kajing sengau, itu dan kajing kajing sengau. Dah pilih edan lang, kan dan kata kapol pilih kuat penyelek jan penyelek it. Tadi pilih ejan le it. Pin poy kata kajing ya shonglong. Kalau shonglong pada kalau bandan kata kajing armet, kalau bandan kata kajing pang pilih banyak kum kini ki. STI, STD ki HIV ki per mentaki pormo. Kalau bandan kum kita ki. Dia pisau kum no. Nang tabun ki jing syam ngi syam ngi omba da pila epo shonlok pim la shun bateng ka jing bulia nang ta pada ngi pet ong shu ki nang ta pada da pila epo shonlok pada let's say ime ipa pi perkhat ka ka kamram ka jong ki no man pen pet ki ksio ka dei ka kamram ki mi pa pen pet ki ksio mo tik tik ka jing bot ka jong ki perkhat ken te ka dei na kam dei ka kamram jong ki ka dei mo ne ka dei ka kamram jong no man pen ki ksio mo iki khon jong pi ka dei kamram jong ime ipa ne ka dei kamram jong pi ketik ka jing mot ka jong ki perkhan ta te ndai da pi kwa da ba pin ya lang da pin ya kam pher tamba ki de ki ne da ki jing ap pim la shum da teng
ya ka jing pule ka jong pi ti dan ki pun ki ma ka ta ka met ka phat ka jong pi le se ya ki jing kwa ki ka jing long samla ka pon pi enjoy bet mo pi nam la sha enjoy ka sim ka jing long ki long ka pat enjoy sha la kot em ka speed la sha ko sha hai le sha yu henry ne pi kwa man ma de kita ki ba ko ba ni ma ro ida dan da tau ulan ken we bang ada ban keras na udah bang dem keras tengah pen ketik iki ni ki jing ban ketik iki ki jing mut ka jing mut jo ki ken perkat maki kan le nai le da ki le kata ka deka informed decision bakila shim kamu bakila ki shim ya karai hapor bakila tip dari kita ki ban saja kata ka syong haki henry pada ya iwe pada le siken perkat le siken aban ong no meneng la pa ya kato how do I say no kaba bhai ki khna samla bakina how do I say no na kata ka ki life skills education ki bengi jilit ai kum ga Martin Luther King University ni jilit ai life skills education ni kai ki khna kum no bakin ong no how to be assertive kum no bakin ong no nama ki teng ki khna de ki so yo ga so biet de ong no ni ta syong en ti yo ki dom ni tang kata adu no si parlok ni ngamla em klem parlok kita ki tingi pen so tho ya ki life skills education jongi kum no bakin ong no podcast ni flap ni how do I say no kan kum no ngan ong no ngamla te bangan ong no ta ba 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 ong no tingi pen kai ya ki kum no bangin ong no kan kata ka de ko we ki ba ila banyarat ya ki kum no bangin prevent ndai tang syong kha khana hakin no ki jing ki ba ni sia mak im lang salang ki ba ki la ban ngat hakin ki khon khana ki jongi on ti kata de na kaliang jo ki bi ki pam te kum ka kum na ka liang jong ka education kum no institution educational institution kum no ila ban ya rap shu ya kini ki khna pi ai jing kai kan ka kum ka mental along ba kal ade ka por ba da ka sarkari ka labo ba baro ki education institutions lani ki school ba ki diban bu shwak ka we ki diban bu ki counselors ka ba ar pare ai jing hikai shi phang ka life skills education shi phang ka sexuality shi jonki khna hikai ki ai ka ta ba ki dang so ha ka met jom da phi la hikai fi pen so thu kum be batai hi mam ru yong da phi thu ki e ka banja hadin la dang ni shim ka no ka rai mo ka chi em ki ro ki num shim shu e ka ta ka rai na ma ke la arsil berkat arsil kin la ki la so ha la so thu kin berkat arsil lai sin te da ka liang ka institution na ma bakala bo lupa ka sarkar ki di bendan kita ki counselors ki bendan ki jing hikai kum life skills education ni e kala dan lupa ta ka syang stang ka jing trika mo kuma mene fi ongowe na ka factor ka deba ki ni ki khna ki poya ka jing hap shong ban khna ka deba ki kwa ban wan jing it no sabat teng ka don ka jing ya tim ya mai hai teng pada ki don ki sem ki ba suk ki ba kenjai rei pada ki me ki kpa ki long ki pen jing it ki kon ki only kon I'm really proud of you ne ni kon pi bhabre ngi teng ka jing long jing ki belian haban sen ki kon ni ti di karan te kam ki me ki ka ba pen long kan ki kon teng la dangi le na sabar pada ngi yo ro ik parlok long ni pi bhabre bha pi tendat bha teng kam sim ngi ko no ka ko na ti ka thai ki din pen slur ka jing kran i jing ki kon de ban pen berat men sim kan ki da bagi kran ki ki jat kentin habi ne pasni dor pha yong ni kalau bener dan sim sesuatu yang kena kecing te kan ban sedang men la yin la rempe mo kap sedang men la yin la da ka don hi kecing na yin ka per hi ngamong ba bar khat kini ba shong yo ko phana ki yo kim dan ka kecing na yin ngamong ba ro khan ba long ki cases ki ba bu ni ki long ka kum kecing shem ka study jong hi ke ka long kum ta henry pada ni don kap man ai ka kecing ki khon ka jing so thu ki khon kan bat ban dan ka tinya jia dai ki khon banan ta jing dai healthy relationships ki yong banan ta jing dai ka ba ha ki khon kan anu ru kam kan ta ka dang ka jing long mi long pa ni ka juk man ta ka long ba ba kam long ka man chua kan de man chua ting ye long ni ong ki khun ka mariang ye he ka hau ma hu dien man ta kam long shu ta tingi pe chikin kan dong ru ne chikin ki kapsar ru ka compare ka long ka ba hi ha ti ya hai persang me lapan lok ka ju por mde ngat ngong mde lapan lok hadu kata ba ke du ke sim ka bu ki khon ka dok lok ulan ha lok dan ulan kan man lapan lok ndai ka long ka de bendan kata ka jing ya keren bangala ban keren kan no kan du te kata ka jing ya keren bagi khon ka de sang no dang ren de ben ta de la shan la adap khat we ka asnem ka sam man keren de ka sang no du dang ren na du dang ren de se iwan school ikon ngakli ikon khon men pele ayu school
ni pelong ya kata ka jing kran ka ba man la kasngi ti ko na pim kli ko kasngi na pitip men em ngale kum ta school o pili kum ta telong kum no pili kum ta ni sedang kita ke kran ti ki ba ret ba nang ta nang kita kan ni sedang suki te la he ti la ki la long open bet ya mi kan ba jing dia kim la siban bore na ma ki la long la nong kum no nila persang nila bel nila sna ya kata ka hapo ka loyin nong sem jungi ka bangila kran ya kanu ka bentang ngim dan kanu ka jing bore dia kata ka rukom pada kisdang dang red de ban om ngina ta de sa de la he emile la he ne men to shol akut ting ki pa ting ki la he ring so we ki dang khlung sa ma ji ki pa mo bang ta posing la he ka na met jungi ka de ki dan ka message ka pi kwa ban ai shikini ki khna samla pre ba pe ka podcastก็เวทกว่าบันเอาอีพิเศษกี่ขนาดไปฟิลิปปินส์ก็ร้อยบันชลูบันเนี่ยทูช่วยกี่อีกแบบพิดันจิงหมดหาจิงหมดจะประกาศจนพีเพราะกี่จิงกี่ดันมันตานี่ประเทศกำดันเรื่องแต่บันน้องบ่า life is easy no กำได้มากกับประเทศกับประสบกับจิงกับประสบกำได้กับประเทศกับจิงกับอย่าทูบัดเกรดอย่าคิดเรียวแบบพิสูจน์ทูบ่กินนี่กี่เดย์กี่บันบลาบันเนี่ยรับชิชัยนะมั้งก็มีองค์กี่ safe adults What ya thu than tangi ki paralog bet ban man kapor ramar pi ben so thu ki paralog jong pi ki long kumu pi phim dan ka juba be ki jingkeli jong pi ki paralog jo pi ru kan jo de pi de ban ya thu i ki jing jong pi ya ki brio ba pi so thu ki la tip lu pas pan kita ki adults but at the same time ki adults ba pi so long comfortable pi so long ba fi kini arab shisha yang dan la da imde ime iparu la bende ki mama la bende men Emang ya skop kan ki kena ni cipang kita kecing nang tu kan saya lam pi sha kecing binok ngom nam kecing champang kecing champang man so tho emai yang gino te kum ki ngakwa ban kli pi pare ma ko ga jing kum ki khna samla su ma ta ngadang khna samla ngakwa ban persang ban ne song kha no ban ne song ban hap kurim no ban kum ya kum kita ban fi ko ban I message kum no ban kum no ru nila ban pelat ila dina kum kita ki jing kwa de ki jing snow kan kita ke jing kli ba bon ki khna ki kli ngan ong kum no ba isam la jong ai kwa ba ni song lok re ngap ngam pat kloi nga si ong ni ko we ki khna si yo ba kita ke jing kli ni ki khna nga si o ye ki ka long ong kum niมันตาคลาสงโทลุดพังni ki ke ba ro khanมันตาka song a phi ken ting ong teng ho mo phi kwa ba ni song lok han dai le sing ong ma ba phi ka jing kwa ka jong phi ka long phi e le se kala ba no phi e tu ibrio ti ba no phi e phi kwa ban le ka ta mo ta ka ta plaมันตอกบาร์ก็ลองพลาติบอีกบันซะจีเห็นได้กับไลฟ์ไปได้ก็ลองมาพลาพลาบันลองกลอยบันเปียงอีกแบบพินเชมเลเซียก็ลาบันลองมาพลาอยากคลาดนะบีตัวแต่พลาอยากคลาดมั้งพิกลอยเนี่ยมันเชมบะก็จึงปัดกระโดดหนวดงาแทรมเดินมันนัวมั้งงาเต็งอามาก็จึงปัดโดดมั้งเต็งกว่านั่นกลอยมันยัดอยากตะการตีก็ตะการจึงปัดโดดหนวดบอกฮาร์ดเบรกมั้งบนก็จึงไรไปไรฟังฮาร์ดเบรกมั้งเดี๋ยวกี่เวลาอามาก็สกอทัวในพิกลอยเนี่ยมันมาเด็กตาแต่พิมกลอยมันมาเด็กตาในพิมสงบแบบพิมหลักกลอยอ๋อเนี่ยsay noพี่ดันกตากบอร์พี่น้องเมล่ะกันแม่กันนี่กันแม่กันจงพี่ดันมโนรุบลาบันยาได้กันแม่จงพี่ตั้งมาพี่อีเมอีปาจงพี่รุกิมละมโนดันบลาตั้งมาพี่พี่บันกลอยบันแย้งมันน้องนะพี่บันกลอยแต่พี่ละกลอยเละแต่มาติบกินกิจึงจ้าพี่ละติบมันตาพี่บันกลอยกตากบอาดนี่ฮับบันสงทุรู้abang idan ya kan nu la dadan manu ban bor ya phi ban song lok man ya song lok mo ni haban kloi kadai ka jing it nya kadai ka ma teng si asngoni khna gi ongna dadan si asngoni ni ki khon khna gi jing ki ongna bam da phim song lok ka mo phim it yang te ka kwai phiเป็นอีแต่พี่song lok ka mo phi it yang kata kam de kata ong ka bam de nama kaji song kurim mo ki bara song kurim ne sigen sko tho ikani kaji song kurim kalong kam de ta kata kajing i kadon kajing buram iwe pi we kadon kam kajing song kurim kadon kam kajing buram ada tale ne kata ka bre kim la ban sko tho ipi haba pilong kam buram her krat na katu kajing de mde ban song namar ba katu ka de ka we ka benta ka i ba pidana kata ka relationship na kajing de ka basni na bingi on kati no we ka toxic relationship ya ban sko tho ya kata Tiki baki le ki kon samla ka ban tip ya ka baki don ka bor la ka melody ki don ka bor banong tada ki kwa ban le ma tip ki dikini ki jing tada phim kloi ong bala don manu ba pin bor ha ba pin pat kloi
hair krat nak kata. Tang kumba orang kita Norway mo, there are many fishes in the sea. Mo kira kenduk bon. Mlele. Kam lele. Tetapi pat ke donut miap dah. Nyapan yakin, nyapan India, nyapan mat kita ki berok compare. Namar man la ka jingya day ka jong pi ka pen hikaya pi kumno long klan, ka pen hikaya pi kumno ba pin la ba pin kadang kajian day hai iwai pat ibre dang adon kajian day iwai pat ibre la ban ya dan bangan la ban so tho men ta ba ki bangan le ki bangam day bam le ngim day bangan shu kerke ban shu kat ba yo shu mo shu ba shu shim shu kan shu shim wot kat ba yo day ban so kum ta kan te kata ka de ko wei ka bang kwa ki kun sam la kan so tho men so tho la ki dan em kata kajian day ka ba long safe and ka healthy ka ba nene ka dan ka unhealthy relationship na ka ba kajian day ka bam da dan ka bon ka jing pen bor kan kam nam ka jing buram ka ban kong kajian day kan kam ka jing buram ka respect ada ngim la men buram ibe ka mot pa phim dan kata kajian day ka ba bha krat nak kata kajian day nak kata kajian day dan kam ban ya beteng syu kan kata ka de ko wei ka bentah ting wa ka jing long khna jungi ting hoi ka wei ka jing kala ki met jungi ki dan ki mo kala ther ka met ka wan ka jing kwa ting hoi ngila so thu hoi ki de ki ban saja andre ka jing kwa jong ka met kala ka dum no pada ken ki de ka jing perkhat no kan ni ka to ngilat no te ki ka ban sawan self control control ke kumno ki khna man ta ki la ban le kata kumno ki ki rukom ha ba ki la ban lat ken lada ngathai ko wei ka benta ka la bakin le ka long kumno bakin la chu lada kin sko la kata ka bai ong nadin pili ya kran na bat no kan kita bing om ki safe adults kino ki riu rang ba ki bla kham he ka karta yang pi kam ong rang ba ka bla dan san phon ru post nem kala ban long ki ba at pusan snem ki balai post nem kam phe ki bla kham he ka karta ya ki mde ba ka juk karta jang ki le ya thu ya ki bang adon kan ni ngatit ti saja kan tamang amla kan le kumno ki la banyarap kan ki la banyarap kumangi ong menai counselor ma ki la banya kan ki counselor tru bat ngathai ngi haban ngi ki bangi kan ni ki counselor mentah apa wat ki balang ba pero ka dan ki counselors mo te ki school ko mag menai la pla nyan ma phi pla ma pi ban dan ki counselors mo na tabat ki imlang sa jung ngi haban pedang ya kata habang ngi let ngi on counseling kamut bang adon ka jing kamut ba kata baru khat ngi ki brim dan balat bam dan ka jing baru khat ngi dan ki jong Hendrai ki dan ki wei ki bala ban kila ban le persat dala dia kila ban fight back dala dia kila mo dan pada kim la ki dan kami non ton ikran ini aku bang long stress kawan keren tang mang keren bai nadin nga sngo suk man sin tang la nya mo ngaya share mo ngaya pusan ngaya thu ki ga jing share ma so suk tau de ka long part of counseling kila ba ikran ta kum ta kamut ban pendukut ti kata jing sngo ba counseling is equal to problem or is equal to mental is equal to mental illness kam de kata dia kata ka doi lesing laban ong kita kinu kirang pa kini ba khamrang pa ki bikin keren nang tabres ka we ka long bakin counseling sa ka we ka laban long ba persyang ban kiar nakatuka hapo pisno kum tu persyang ban kiar kaya ban la ban pin dan ta ka will power kata ka jing la ban le persya ban keren ni la de kan mo tilang nang hapan dan kum kata ta kadang dan kami gini ki kata life skills education kan ni kai kita kumno bakin lat ni kita kumno bakin lat ya kata kumno bakin dan kata ka will power kajing snow hadi kumno bang la ban le persya be kan no ban scam jing mot ho ban scam jing mot ya kata kumleshi bode ta jing pleasing wat jafi halor kan ka phang padeng benta ka sngi nga ai kublei kong nan din an ne phiru kumju na tharai barok ki ba pe kan ka podcast kila learn bon ke kila ayu ajing tips bon ke barisan ban kat kan ka jing shok kha shong man khna lane ki daw ni kumnu phila ban lat ne ki daw ne kumnu phila ban yele persya kan yang ka jing ti lada pis so tanat yang ka podcast so pas comment hapo ka YouTube jangi nang tare sa follow yang hapo ka Instagram ka handle jing ka adolescents unfiltered nang tare da pikwa ban phliu jing mut ne pikwa ban batai yang ka no ka jing ngila ban IP ka link ka ba phila ban sam ni ka jing jong phi tama klem ba pan pa pa ka kateng da pisngo le aran ne pisngo mo pi don ka jing snow na